Kani kadai ko All India Radio Shillong ki khubor ban puli du Elma Arwar. Kimat ba kongsan jong ki khubor mata ka step ka apu pratari unai weng arajar arpo kilong. On ajing kran umintri ramba du kari Narendra Modi hak program man ki mat lasai ka step khatwai bije na ko All India Radio. Da ka jira lamayong pelong ka komso bandawa pentrekam inline permit hajela meglia. Sanpu armut yok COVID-19 bat prapu armut ki blakot no tangin kesengi ha meglia. Bat kentu ka silong traffic police ya ki nongnya bat nongsong thuk bat kindeng helmet na ka benda ka jingsong singan ki jong ki him. Ki khubor ki bobnya. Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ajing kran syakipat nong India bat kumjuru syakito ki badan syabari na ka program man ki bat na ko All India Radio ka ba on supply ha ka por kharwe bejin step lasai ka sngi ublame. Kani gande ka sen ka ba nyophuai ka ba Narendra Modi Menteri Rang Badu kari ajing kran na ka program man ki bat ka ka program ka ba manau banai na ko All India Radio. Ya gani ka program on polite habaro ki station jong ko All India Radio lem bat ha ka dudarshan bat kumjuru ha AIR News website ka badai www.newsonair.com bat ha ka News on Air mobile app. Ya gani ka program on polite iru ha ki YouTube channel jong ka AIR DD News bat ha PMO Information and Broadcasting Ministry. Ka komso ne ka Confederation of Meghalaya Social Organisation hinin kesni kala pelong ya ka jingra alamayong bat ka jingra ya ka jingtho baper haki benta baper jong ka district ka jilla lembat hanong ba shillong bandawa nak sarkar ban pentrikam no ya ka ILP ne ka inline permit ha ka jilla Meghalaya. Hagani sni nado kikali red hado kikali he kilasi ya kilamayong man penpau ya ka jingkesan ya ka komso halo ka jingdawa ka jongki bat kumjuru kidokot jong ka komso kilasi kilamayong la kalong ha kidukan ni jakayo ni ha kikali habaro ki district jong ka jelam. Katana pule dang le jong ka jelam ya kala penmi ya ka notification na ka benda ka jingpli biang ya ka school ha ka jelam. Ka sarkar jilla ka labatha ya ka jingpli lut ya ki school na ka benda ki class 9 hadu class 12 ha ka jilla kat ban na ka benda ki class 6 hadu class 8 ka sarkar jilla ka labatha ban pli lut ha ki jaka nong kundong bat kat tu kat ni ha ki jaka sor ha ka jo ka por ka sarkar ka labatha ba ki na school ki di ban yo shwa ya ka jingminjur na ki ni ki pa halor ka jingni school ka jongki bar ha ka jo ka por ka school managing committee ka dei ban ya selok bat ki nong don benda ha ka jingpli ya ka school kum ya ki ni ki pa ki officer ka ta ka kot ka khia bat ki dor bat shnong. Ka district magistrate jong ka Ribhoy district kalapinmi da ka hukum bakal akhang persya ya kitrok he ki bakit palat ya ka saputan banyak lemba ka jingking dam umyam Ribhoy district namar jong ka jing palat ka kerta kani ka jingking. Kani ka jingpinmi ya ka hukum jong ki board pinyat district ka Ribhoy bankhang persya ya kitrok he ki bakit palat ya ka saputan ka longkum sibenta banyada ya kani ka jingking na ka jingsya penjulor hakikali he kabala banbupat ya ka jingma ya ka jingim jong ki patma. Kani ko hukum kantri kam no mardo na du belah penmi ya ka tat hadu bandakala da kumway pat. Ka Meghalaya State Rural Livelihood Society ni ka MSLRS haringkat ka jingut lang bat ka Meghalaya Rural Bank hanin kasni kum sibenta ban penkiyo ya ka rukom kam ka jongki kila ay hadu khat sautli ki kor ATM ki belatip kum ki portable micro ATM sya ki khat sautli ki business correspondent hajuwain. Kani ka project kabalong ngalong biang kani ka project kabalong ka ba job ha ka banwan ra ya ki kam kun show pisa khamtam hakitan nong kun jong ka West Chanti Hills District kaladon jing thmu ban tre khamha na ka banda ban pin bha ya ki kam pin show pisa bat kumjuru ka dan ka jing thmu banang aibor ni pin ku bo shu ya ki kin theim. Kani ka de ko All India Radio Shillong ka bolam chipi ya khubor bat mentang skap khandiat ya kani ka jing pemna. Lai tali kijing melian bangi baro ngide ban buat perking banyada bat ban lai na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat khmut. Penjinga iway na iway pan. Habay dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat betab bahaya kakmat bat le kita bonsin. Tung ini trelang banyalai persya ya kijing pang COVID-19. Tu bentang pabiang syekh khubor. Ka jilla Meghalaya tang hinin resmi thok ding dan sanpu armut ki bayot mai COVID-19 bat prapu armut ki blakot no COVID-19 ha Meghalaya.
Ka office UDHSMI kala pentip bana kini kisan po anhut ki biot mayo COVID-19 live sangut kidai na East Khas Hills District, Shipongut na West Garo Hills District, Sangut na Southwest Garo Hills District, Arngut na East Garo Hills District, but iway na Riboy District. Ki prapo anhut ki bakot pat kidai South Ngungut na East Khas Hills District, Katsangut na West Garo Hills District, Nyongut na East Garo Hills District, Nyongut na East Gentia Hills District, Sangut na Southwest Garo Hills District, but mar iway na North Garo Hills District, Riboy District, but South Garo Hills District. Kajilla Meglia hadu hinin kesni kedon khatway hajan reus pa lai pulai ngut kibla yo COVID-19 hakaba khandai spa khat nyongut kidang don ha kijing sumar shipo hajan reus pa ngut kila kop no but shispa shipo ngut kila khlat no da kajing yo thmai sa sapulai hajar prapu angut kibre yo COVID-19 hin kesni ha India kajing don kibre yo COVID-19 ha India kala poi shaka khandai pulai lak khandai hajar news pa prapu prangun katalat kakoi kakhya jonggari kala pentip bagi don hadu South Park hendai pu anut ki balaklat na COVID-19 ha India tanghanin kesni kabala penpoi ya kajing don ki baklat na COVID-19 ha India syaka silak lifesan hajar news park khatsan ngun kajing don ki active case ne ki badang don ha kijing sumari COVID-19 ha India ki long saulak sansan hajar sanspa sansan ngut bat ki balakot pat ki long prap nyolak khapra hajar sanspa khat nyongut ha ka batang hanin kesni ki don hadu live khundai hajar live spa nyop khundai ngut ki balakot no na COVID-19 ka bala penpoi ya kajing don ki bakot na COVID-19 ha India sha khandai phulai pen rupsan nak sispa ka Shillong traffic police kala kentu ye ki pat ba khamtam ye ki banya bat ki basong thuk thuk ba ki dei bandeng ye ki jing dakhli ne ki helmet na ka benda ka jing song shangan ki jong ki Superintendent of Police Traffic jong ka East Khas Hills District Usidhat Ambedkar lemba ka statement ula pentip ba ka Shillong traffic police kala penlong ya ka awareness drive halor ka jing don kam bandeng helmet bat nong nya bat nong song thuk thuk ha ka jo ko por uni USP traffic jong ka East Khas Hills District ula kerpat ru ya baro ki rangba shnong jong ka East Khas Hills District bakinya snok tilang bat ka traffic da ka ba ajing berbana lemba ki tinghong shnong ki jong ki halor ka ni ka benda kata bat kentu ya ki nong nya thuk thuk lemba ki nong shong thuk thuk baki dei bandeng bet ye ki helmet ha ka por baki let jing lemba ki asyaka ki jong ki Menteri Rangba ka Jilla Meglia ukan rat ke sangma mena ka sni palai jong katayo ulaya kren mat ki officer jong ka flybik lemba ka tanat transport na ka benta ka jing pentri ki lingsun jong kani ka company na Umroi airport ka khubor ka pentip ru ba ka kenhon jong ka company lingsun flybik kalawan banjurit ya ka kat lingsun ha Umroi katulong khubor balayo lum na ki officer ka pentip ba ka company lingsun flybik ka hab banyo ya ka jing menjur na ka Airport Authority of India ba ka nyo trekam ha ka kat lingsun jong ka Umroi ha ka jo ko por ka khubor ka pentip ru ba ka Indigo Airlines ka badai ka lingsun ka bahe na Shillong sa Kolkata bat na Kolkata sa Shillong kin sa pemna ya ka jing plebiang ka jing ya ki lingsun na ka ni ka kat lingsun jong ka Umroi ha ka khubor ilaka jong ka Indian Super League Hajar Arpoi jong ka Kolkata Derby bi ka blalong hinin kesni hapadeng ke East Bengal Persia ya ke ATK Mohun Bagan ka ATK Mohun Bagan kala job da Argol la not bat ya kini ki Argol jong ka ATK Mohun Bagan la thep da Uroy Krishna ha ka milik ka South Khandai bat Umanvi Singh ha ka milik ka Prapusan jong ka Kalamin da gani ka jing job ka ATK Mohun Bagan ka don ha khli do jong ka mi khen pon ha ka ba kala don ru pon da ka bala job asin khinti bat bot pat sa North East United ka don South Point da ka ba job Shisin bat ya khai Shisin ka jing elaka minta ka sngi ka nong ha preng ka Bengaluru FC Persia ya ka Hyderabad ka banlong shibit janmit ha ka pon nyosteng haswa batun kut ye khubo sa Shisin ki mat bakongsan on ajing kren Menteri Rang Bado kari Narendra Modi ha ka program Man Ki Baat la shai ka step khatway baje na ka All India Radio da ka jingra lamayong pelong ka komso bandawa pentri kam inline permit hajala Meglia sanfu angut yo COVID-19 ba prafu angut ki bakot no tanghin kesni ha Meglia bat kentu ka Shillong traffic police ya ki nongnya bat nong shong thuk thuk bandeng helmet na ka benta ka jing shong shangan ki jong ki him kato ki khubor ki lakot ki pawan shapi nak studio jong ko All India Radio Shillong bat aka por prabjin se so ba ka Delhi station nak banta ki khubor haktin Hindi ba khatin phareng kani kadai ko All India Radio Shillong